Kacing persiang ho. Gidang sudap sengap. Ya kebentar. Kebaladep. Kum kacing penken mau. Ka Bible bat nga. Le ayo ya ka Bible. Kawai na kipoin kalong kacing syai. Kabawan simet por banga puli. Tu mentah. Ginya sengap. Syaskor. Sakawai bat ka bentar. Kabaar. Ka jing ong jong pi ka syai ha kalong ba ya ka wei kan kiun ba pilap ba piyo jing syai ba jing syai ka wan ko donor ko jing por puli ko wei ka bentang ngan ong mai direct apostol nom so wei ka lam kham khor le sin ong ba ya pi pastor te pi nang gen pi la yo jing syai ko pi la puli tek ya ka no ndong la ni nu dut khon pi yo jing syai te ban wa jing syai shu ka ya dei yu ba ki wi bentang na ka bible ya pi pastor le si ka so henry kum yang nga le si ki parlok ki papet yung program ki bamde ki papuli pastor ko mopi ka ayu ka but ayu pila pan yathu khnang ban nang ban kam ni kata nang bangin dum sa ko bitang hiti pinta kay la puli genesis khnang ban kong to khat ban kong ni yo jing so tho kumno ngi pan kam ka pun yu ban yo ban relate la ni ban pnya de ka ki wi ban ta ng bible ro khnang ban pen ruspa ay jing so tho ay kata so ni de ki brio ki bam in marwa ya hoy kita ka pun ban kong ka jing sha to bagi puli ya tani takindan ki benta ki ba syamshitom ya na bangan ngam susu kani hoy dai tak long na kaliang jong taki bom dei ki pastor dan ki bom dei ki riwa jing tip ki ba la long ki ba smart ban puli smart ban puli to bagi kendu jing ya kanu ka benta ka ba kham juat ni ban song thu na ka fitin ka jong puli hoy nangit kamlong ka baban sao ya kita ki bathrang ban keli kala bulong ng pastor ujung pi kala bulong na kita ki bakham tip ban yo tai ka jing minum ekran theology maka jing batai theology kala ban ya namanu ka ipher wi nong tho kimlong kumju kalong bapik dictionary to ka dictionary kila ban don kila bulong kumju ande kar kom song thu kar kom batai bede ka ipher tundai ayu kata ke bangiyo jing batai na kini ki bangiwan jing arab ngin snap ke ke bayarap na kam tajuni da kata kan kamera nawan nga perkhat pastor kumo ngai pi benda ya ubri uba kham nang puli kon lani uba kham dan ong mai uba kham dan gepsa lada om so thu in ta le si la le cha jika dikot nyam lawa Siki jika dikot lawan ni wi ki jing tho na ki commentary bo kan han rai dang perkhat pat ya ubrio la ni ka brio ka bam kot bor bale kumta wat ki don ro ki para bangen ni ki parlok jungi le se ki ba puli kot ki bam la ban puli ba puli suki jai ta ka mon kalong ka basingan ban kli jing mon na ki pastor lani na ki no sharai balang te direct jing kli pastor ya ka ba kum kita ki brio ka khamla kaba kumta ne yaki ba kumta yaki ba kot bor ban thiet kot ka khamla kumta ne khamla bali thiet kot na po le se ni jika di kot miam ne ki wi ne ai ka ba khamla ka ban kham pen nong no ba kan num yang lam ba klai ki jik so namar ka wei ka pen ka ba mut ban ang pastor na ngashu pe yaki jika di kot e se kindam pun li ki kot ya ka wei ka phang Tiki nung tho ki bo pher ha kan ka mobile mutari na internet la ko loi tendre ka bang su thu ko mala ka long ba unong tho le seu lam den phareng ani la on le unong india le ra la on le we par le no riu tenga so ba kadon ka jing ka khrai gen namar ka kom so thu ki kalon ko mai ka kom so thu jong i kalon ko mai ka pan pastor ba pe ka ei ka ban khamla to hangi ki khesi ke bani kom somo Nidon kini kot ba ka bani ju kuna kam boros kata ka ba maneng yang bari ka ban long ning kong kini ke bani ong ka UV le ni ko old version ka bani la panon kam palat ya arpa arjan da pas na menta anta ka don sakoi pada ki bani na pen bidang sen ka bani ong ka common language version ya ka ba mentang la bani hi mobile apps jongi ti kini ki atli ki version ngengek bani ki kristan kasi ni de bandan dai mereka ni buat kesial kaya rap kawai ya kawai kawai ti nakaliang jang Bible society ru dia jingtip ba kada create sa study Bible
Jadi kami sekata menilai yo lightly banyarap biangi kisi. Kaba apa deh nak benta jong itu ki bakot bor ka banthit ya ki kot yarap ki bapher. Ngahaban ong kumni mo. Ngidei banang banjit ya ke bukum kinu ki chat kot ninthit. Nomor baru kinong tho ki wana la ki jong ki jaka ki jong ki kong thu ki jong ki na ki jong ki ken hun balang ki jong ki teng habaki batai ya ka tin ki jong ublai kumbong mane ki khamat ang jalan lang nang to ti na kata kadau kamut ban ong ba wat li thit ki pikot bo pikwa nang puli tang ba wat li isya ba ka tu ko ba puli kan sinsyar maka ya phi ba puli itu ki di menong kum kilai Lai, kum kilat jiwa pensyai. Kalau kita ilat jiwa pensyai, yarap ipi ban. Sungtu ikan ni, tekan biang. Hendrai letak kabatai, tam ya kai kebom dona kering jom mulai. Tahapan perkat bonsin. Kamu pastor ngomong by direct, yang ni ki kasi, nam tak perlu bupe ini program. Kamu kabah wasanya hakan ni bay. Wat kerki ban thiet ki bay. But kumo piong bana ka Bible study, Bible study of India kanang permission sakaway pat ka. Version này, thì mỗi cái năng produce pa ini name store. Pastor nya phai ngang tu benta ko banne. Apden pa kami pergi kon kia puli ko Bible. Ye bu tin pareng Bible study. Ladangan bu tin gasil asil ni ong puli ko kham ne. Ne puli kham aku moi pa. Ne haru ko mun bu tin gasil khang ba kin sung thu ba ki brio. Ukpa kami ba ko na ba ki puli. Ya man bukan tin tekan semstom nomor ba ka kantin study ka yaram ka detang ka jingwat ka jingthut ka jongi ya ka ei ka ba ni don kam dai ende ka jeli jong ka yeng ka sem ba de habang puri ya ka kot ba kamun ikhon idon na ka juk korkom khami ka jong i syak to ka benta ka ba ni puri ikimi ya ka to na ka liang ka jong i ngaru kum ka pa ngapet ya ni na ka liang jong i Tikat kum ki jing don kam ki jungi ki bangi don ya ka jing sung tunat ya ka tu ka benta ni ni keli jing keli ro ka tu am dadi ni a jing mot ka ka bangi sung tunat ka tu ti kata hi kam penerus pa kala peni temut ni yo hayeng na dani don salmot chi yeng kamot saw ki rukom kmi ya ka ni ka benta na tin dei kan ku sa ka ba sha hi ka dei sibu benta ya keren sepang jong corona dei atau mungkin ni ka mentali lomba sarkar ko lasya i ban pli ya ginseng tila da report da dei bu subatai kitien ya katu haki nang thot khobor ki bon nang thot khobor dan mo phor dan kunjat syai dan penyor nei dan rupang tila kitit kot khobor lasai kesngi kin keren ya kaju ni keren ya pher na ya kaju keren ya kaju tambala ki jong kir kom batayam kom perus pa kata kaju sutu kala gede jadi kata kan kaju to so we point sta kar kom long ju gilong yeng stan ne gilong yeng khasi ju bi gilong pa ka kami ki khon ting ya pher de ki dan ki khon ki ba adon kelas nursery dan ki khon la ham he kelas ki dan kmi ka ki dan la ki jong ki kam te kawai ka ba ngaji osngo ba ki ong ba ni tang por bom jare ba la ka jong ba ya we shu e hanrai kum ka ye ki ong ne ndo pa ka kmi ba ki khon ki puli ka Bible ban yo jingba mi ai hanrai ka ai phi pastor ban kam ko buiมันเป็นขี้ได้ก็จึงมดจงกระเยี่ยงกับหมดป้าก็มีกี่คนมากินเอ็ดมันปุรีกับไบเบิลน้ำตามากินอังโนดปันชังโนดมันปุรีกับกอดบาปปัญญาดันลำปัญญาฮักกันกับปอรุปลงมาจึงตัวนั่นเองที่ปุรีลำอย่ากอดบาปมาจึงกลีตะกาคำจวดขันเดียนสตาร์ตันเรย์ก็เอกกับยูอีนี่สันปนายมันท่ากันนี่คือล็อกดาวน์ได้เชื่อกับล็อกดาวน์เตะกับตุกจิงคลีพิองพิมพ์เนี่ยกับมีอารมณ์ใบบามันก็จงกันได้ได้กันนี่กับล็อกดาวน์กับเป็นฮิกายอย่างนี้บางทีลงลังหาจวนnomor sejenis rupiahได้ชนุรุมลงนี่ที่เรียกปรมจางยี่อลัง
Umur film yok balik tam maka jong. Tika tu hi kalau orang ra ngangai kita hi bubun kita yang sem hi katu kalau ada ke fellowship. Kajinya slok si sistem. Kalau film jiok menu dari menta kelayarap ini. Ti boleh ingin kentat ya ka. Ina pen penrehem penklan syu ya ka. Kaba bud hadin jong kata de pi ong menes pang jong kita ki khun ki dang ret. Ini ki ba kham. Pong lak khi samla hi tai. Bakin dan interest ya ka kot ba. Ngangit ladang ak mukpa ani kum kemi. In ha perkhat biang ni kita ki por men ha bang nang kena. Dang don mi dang don pi ni ki mirat ki parat ki jungi. Ke bakalai umpa yo ti kana. Bang studing. Isong kaiman ke jan miet. Ki kana ki jat yang. Kemudian saudong jong kambing biar pe yo ya ka paniat tei. Ti benta lada ngak mukpa ru. Ngada ki dalam ki khun ki dang ret. Ngalade ben hikai ki ya kakti ngi mulai hakikin tien ki bakini ki baret ki song tho. Ti kini ki samla ru nya keren ha ka kom bakini kin don na ka jong ki song tenat bangi nya keren. Nomor ba ki samla hi ngangen hi ka don kam ka di ka jeng keren markeliang. Kemudian tambah meki ki sngap tren tambah ya. Ti ki dei ben yo ya ka ban nya keren nam. Kabumut pastor ngala batong kum ne kum ki kimi ki kepala sing di bandan ke jikit thli. Ha bangi perlong yo to ka lengwer ya puli ko ba ba de duai ngi de ban song tho ba ka jing dan kam jong ki khlong ka long kom to ngi de ban pendap pen biang jing dan kam la pi te ba ye ki khon samla bla kham samla pa ngi de ban song tho ba ma ki ru ki dan la ka jong ka nong dem ba ki pen paw ye kumot ka bha shi bol la da ka don ka jing ya ka don ka jing ya slok ka jing ya tay slok ka jing kret ngan pan biang ye pi sai sin pastor bat kala ban long ka jing ma jong a shimet lu mo ha ka jing bon kam Jimbun kam lek trail ta teng step la tali tara ban lek traino damir khapun kam la thaj nga I kom bagawan ra kade ke personal jikshem jang asmen teng la thaj palan ka kon ra ya ka to ka khara ila ne ka jingjingai yanga ba khot da le se ko pi ong ne nei kala ban long bai yanga baru play te pisong tho ba ngi em ha kana gisnem ki bang ya bun kam shisha ni ki batre office lengi bun kam te dala bun kam bro singi office athat te ka ap pastor ka lat lani ka buit bangan perlu kam nang ba la da ka tu kharai ka balong kat ni bat ka kot ba nang penkret ka ai ka lat ka ai ka buit perlu kam ha ka jing so tho jong pi Kata te. Ya. Jing ada jing dari buat kamde pada than nomor ba. Kasyong ya kanu pi khamji. Bulai wa ni tang ar kusau kanta. Ila ban thiap pra kanta dan sipu kanta. Prospect wi kam sipu kanta mo. Ya. Te khat sau kanta de sipu sau kanta ngila ban pun kam nam ta ki bam da dan kam. Ki punya penduduk perlok kini kita. Henry hakitu ki kanta sipu kanta lani pra kanta ki bangio ki ba koridor hagasisni. Hato ngin ailat bakata kekam kan batai yangi. Kadai banuan ningkong ko mo pi ong mene kadai ni. Hagajing Kan menung patnya ceta. Okay. Tolong kanu ko bakam dan kam. Ha kajing im ko jong pi kajing im jong la. Kumbaga ong menen rupas lang hi. Ublay uday em ubenta. Jonga bangan wa tu. Mangsi. Ngasung thuan em ba kani kajing im ka ba ngayo banya nakawi kasngi si kawi kasngi kadai ha kajing kerku ki jong. Ni ngapnya yaka ha ka jong kani kar kom berkhat ki jong. Ni ngapnya yaka namar bang berkhat baki kam kila menyarap ya. Kai ka kham koridor. Ada yang langsung thu wa ublay long koridor ka jing im ka jong. Katahi kalanya ini. Ban i ti jong blai. Ayu ka jong blay ka keren yang